ngai khu blei phi baro ki basngap e ka ktin ka chou blei ngai khu blei phi ka kerteng ka Jesus Christ bar kalong ko por ka comment say sin pan ha ka bangayo ban beteng wi ka ban sakri ka ktin ka chou blei hagri ka por bar ka khubor ka bang kwa ban sam hapding jong phi ka takalong ni ne pet bat nga shapang ka bor jong ka jingmihpat ka Jesus Christ te swabang ni puson shapang ka bor jong ka jingmihpat ka Jesus Christ tongin pet shwa balaibo Jesus Christ wan shika perthai u Jesus Christ wan shika perthai kadau kalong ban pendep ya ka jingthmu ka jong u blei ukpa ba u Jesus Christ ude ban sha yap halor jo ka ding phna ba hadien bola yap lo ka ding phna ha ka sngi ka balai un sami pat ne ki bayap kani ka jingthmu ka jong u blei ba lingba ka jing yap ka jong Jesus Christ halor ka ding phna ba lingba ka jingmihpat ka jong Jesus Christ ne ki bayam kadi ka jingthmu ka jong u blei ka tagalong ban penjat no ye ka jing traikam ka jong soitan ban penjat penpra ye ka bor jong soitan ba ka hima ka jong soitan ka balong ka dujok lingba ka jing yap ka jong Jesus Christ halor ka ding phna ba lingba ka jingmihpat ka jong Jesus Christ parondau Jesus Christ lamihpat ne ki bayam ula kiuno shabning mentau don habning on ka Bible barule ayu habning ushong hagakti ka mon ka jong blei kupa ka kti ka mon ka jong blei kupa ka bakren ye ka jaka ju ka bor ka jaka ju ka iktiar bar hagakti ka mon ka jong blei kupa ka Bible ka yetho isu ba Jesus Christ kumurang ba lengdo udwai ya sait na ka menta jonga ba jongfi ya ingo yu blei ba Jesus Christ habning umpat song thai udang dwai ya sait namta jonga jongfi Dei namar bo Jesus Christ udwaya sait nta jonga jongfi ngi don ha ka jaka ka basngan tam ka jaka ka basngan tam ka dei ka jingdwaya sait ka jong Jesus Christ hi na nta jonga jongfi na daga daw how Christ la buri ingi ha ka jaka ka basngan tam don ka por ka pisngo tulot pisngo thai pi sakta ha ki bor jong soitan ki bor ka jingdom bor jingpang henrei balei ba philong kubli menta pi mat ka jing polite pi mat ka jing pen khia pi mat ka jing pen thmai bor dei namar ba Jesus Christ udwaya sait namta jongfi but udang dia udwaya sait ro namta ka yeng ka jongfi na ka menta ki khot ka yeng ka jongfi na ka menta ka jing em jongfi haga ba ka bor jing soitan ka bor ka pop bor jing dum ka bor jing pang kanom don bor lamar utrai udwaya sait namta jongfi Jesus Christ hi ka Bible ga thu ba ulong urang ba lengdo uta urang ba lengdo ba smotho ye ka jing tolot ka jongi u smotho ka jing tolot ka jongfi pen remi pi u kloi ban ya rap ye pi namar bo smotho ye pi kumno pi long om tang bu smotho ka jing plot ka jongfi henrei u ba tipro ye ka jing dan kam ka jongfi utrai u ba tip ye ka jing dan kam jongfi u ban ai ye ka jing dan kam ka jongfi gidon uta urang ba lengdo u balong Jesus Christ u ba song haga kti ga mon ka jong blai u don ha bning ken menta u ba yo i yangi om tang bu yo i ka jing e jongi wan ban pelat yangi ban yarap yangi ba yang senda jongi hagi por baro u ba ong ba nganomi no ifi henrei ngan long ringkat bat pi hadu ka ba waino jong ka perthai kan tau dei urang ba lengdo balong Jesus Christ u bala mi pat de ka jing tap kan namar bu Jesus Christ la mi pat de ka jing tap ka pen pau ba ulong u blei wa im u blei wa shisha namar bu im nga ba ma pingi don ye ka jing krangan aga daw ki ba ja ka jing em jong pi la da pi i kurem jo pi khon jong pi ka ying jong pi ki bom sultanat ki don ka jing em jong pi ka ying jong pi ki tu kim long sa kum tu em ka ayom ka jong blai ki kin long itnat nawar ngi don yu blai wa ya sa anta jong i blong Jesus Christ ba ya rab ingi ba Christian ingi ba try ka jing try ka ba pla ka jong ba start ka jong kumno ba ya rab ingi ban pelat ingi na kita ki baro lau soitan ulap pen sniu Jesus Christ ulap pen bahapat ya ka jing im jong ajong fi ber ka ying ka jong ajong fi tong ini pet menta ya ka bor jong ka jingmihpat ka jong Jesus Christ ka jingmihpat ka jong Jesus Christ ka pen pau bau Jesus Christ ula job yu soitan haga klipmat ka bau Jesus Christ ula mipat ya ka jing tem ka pen pau ba ula job yu soitan ula job ya ka pop ula job ya ka dujop ula job ya ka jingyap ula job ya ka jingtep ula job ya ki nongshun baro kata gadi ka jing job ka jing Jesus Christ
da ka bor jo ka jingmihpat ka jong Jesus Christ hi haga bala pendap ia ka jingi thu lupa ka bala ia thu lupa haga testament ka berim haga kitab Genesis kalanong ka balai ka dekat ka bakatsan haga bau blei wong usembai jong ka briu un penluet jin yame tau sembai jong ka briu ka bakren yo Jesus Christ ubala khano lengba ka briu ka bakren ka Mary la khayo Jesus Christ lengba ka Mary de ka bor ka jong binsim khoi bat la pendep ia kata ka jingi thulupa bau sembai jong ka briu un penluet jin yame ya ka klik ka jome kani la pendep haga por ka bau Jesus Christ yap lo ka ding pna ba de ka jingmihpat ka jong Jesus Christ la penluet pom la penluet ia ka klik ka jong soitan hi da ka bangi IP de ka nuksa pikan maun em chpang u David but u Goliath haga jingele thma u David haga por ka bau thma but u Goliath da ka bau shim u tu mau da ka bau u siat lingba katuka jing siat dri ka ba u tu mau u lek bandai tek haga shlang mat ka jong u Goliath but u Goliath u kelon sisendan hapo madan u yap hang tu ka Jaka baru David ulai kumno ulai saka Jaka ka badon u Goliath u yu daga kejat ka jong ya ka met ka jong Goliath but u shim itu ka white lam but u da cry kli sisendan ya ka kli ka jong Goliath but u shim ya ka kli ka jong Goliath u ra sejrong kum ka dak jong ka jing job ya ka thama ka tu ka ai ya ka dur ka ba u Jesus Christ men ba ula mipat de ka jing tem mauru ulai penluet pom ya ka kli ka jong soitan ban pen pau bau Jesus Christ ula job ya soitan bar ula job ya ka bor ya ka tu job ula job ya ka jingyam ula job ya ka jingtem ula job ya nong shun kan sengotanat ya ka de ka bor ya ka jingmihpat ka jong Jesus Christ kalong hadu kata naga daw mga berapi ngim doni isu banting ya nong shun ngim doni e banting ya soitan mde banting shu ikiksoy namar ngi don ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ka kerteng ka ba klan bor tam ka kerteng ka ba don bor tam namar u Jesus Christ ula job yu soitan dene daga daw ka kerteng ka jong Jesus Christ ka kelalong ka kerteng ka ba don bor tam haga por ka ba Jesus Christ u penluet ya ka kli ka jong soitan pitip na em ba kren ya ka kli ka ba kren ya ka ikhtiar ka kren ya ka Jaka jong ka bor ka kren ya ka Jaka jong ka jing peniat ya ka jing im ka kli ka kren ya ka Jaka jong ka jing sensar habaya kata ka kli ka jong soitan la peniap kaumun la penjat pom ya ka rukom trekam jong soitan la penjat pom ya ka hima jong soitan la penjat pom ya ka jing peniat jong soitan la penjat ya ka bor jong soitan hi kaumun soitan la slot yu don bor shu menta usaitan dan bor shu udan tangki boy kumdo baun riam yaki brio haba kren ya ka kli ka ba kren ya ka jing imi sisin bala pen chat pen pra ya ka kli sisin bala pen luet ya ka kli ka ba mot kamet kam dan jing im shu kam dan bor shu stang ka jingyap hi ka ba ab ya ka man ya ka daw haba Jesus Christ ula pen chat ya ka kli jong soitan ka mot ka hima jong soitan kam dan bor shu soitan dan bor shu kiksot kim dan bor shu haga kerteng ke jong Jesus na daga daw mangaw pi gidon ya ka bor ban shim ya ka kerteng ke jong Jesus Christ kum ka ikhtiar ka ban don bor tam ban yale persya eu soitan ban be ban demok eu soitan ban be iki bor jing dom ban be iki bor jing pang de ka jing em jong ajong pi namar la ai ka kerteng ke jong Jesus Christ baka kalong ka kerteng ka ban don bor tam ka ba hajrong tam ka ba hakli tam bala ra ega kerteng ke Jesus Christ sa jrong tam halor ki kerteng baro hade ha kapor ko Jesus Christ ulamipan naga jing tap kan de ha kapor ko Jesus Christ ulayo ban penluet ega kli ke jong soitan de ka jing mipat ke jong naga jing tap de hangta ka kerteng ke Jesus Christ ka kalalong ka kerteng ka ba don bor tam ka ba klan bor tam ka ba ngah barapi de ka kerteng ke Jesus ngila ban le persa yo soitan nang ni sakman pitip em soitan u isher kay ka kerteng ke Jesus Christ namar udi nongshun wala rem men bau Jesus Christ ulamipan
na ka jingtem ka ba arpa tung ini pai lengba ka jingmihpat ka jung Jesus Christ u Jisu ulang ngui sisndon ya ka jingiap da ka bor jong ka jingmihpat dene da ka daw apsel Paul ong kumne haga Stephen kong koren kalong ka ba khatsan pin puli ki khat ki ba arphun riu hadu arphra lane san pusau hadu san punyeu pin puli ang tu wa apsel Paul ong a ka jingiap hangno ka jing job jong pa a ka jingiap hangno ka bor jo ka sni ka jong pa hangno ka sni ka jong pa kau mon lingba ka jingmihpat ka jong Jesus Christ na ka jingtem da ka jingiap ka jong Jesus Christ halor ka dingpna ba da ka jingmihpat ka jong Jesus Christ na ka jingtem la ngut no ya ka bor jo ka jingiap kau mon ka jingiap hanga hapi mdon su ka sni haka haba kreni ka sni ka ba kreni ka pop kamot ka pop kam don bor su hangi ka jingiap kalong ka nong suon ka ba khadu ong ka Bible kau mon haba nga bat mapi ngiyap namar bu Jesus Christ ulabi pat ka jingtem haba nga api ngiyap nginam dei su ban sep ting namar ka jingiap hangi kam dei su ka bakut ka jingiap hangi ka dei pen ban u shabik siar uban pli ka jingkhang siar jong ka beneng haba ngin rung sya beneng Jaka ka banginam yap su lano ro mga api nginam yap su lano ro ka jingiap hangai pi ka dei tang ka jingiap tia jong ka met haga ba haga turoi ka bakhadu onsa penmihpat yang hi namar ba ngilap ngai au Jesus Christ ngi don ye ka jing im bom jukut but utrai unsa penmihpat yang hi naki bayap ong ka Bible narga daw ka bor jo ka jingiap kam don bor su hangi ka sni jo ka jingiap kam don su hangi namar ba u Jesus Christ ulang ngut ye ka sni jo ka jingiap da ka bor jo ka jingmihpat ka jung uhi klem jing artatin su mangai pi habangila yap ila poi bai sebning namar bau Jesus Christ ulabi pat daga jingtem tangi pet pan ngasa ka bakhat du pan gadagalong u Jesus Christ lengba ka jingmihpat ka jung u kalalong uso ningkong nakibayap kan haga ba phila ban puli kata haga city baningkong korin kalong ka ba khatsan ka dekhat ka ba khat khandai hadu arphulai phin sapuli hagini ki dekhat hangni kapen pau bo Jesus Christ namar bo lami pat ne ka jingtem uklalong uso ningkong ubalami pat ne ki bayam haba Jesus Christ ubalong ukli umi pat mangi ki balong ka met ka Christ mangiru min se mi pat kan harga sngi kadau kita ki bayap ha Christ hagar ka turoi ka bakhaddo hagar ka sngi joka jing rongno kita ki bayap ha Christ kin saya mipat haswa pat mangi ki badang im ya ki badang pensa on penkela ya ka met jungi ka met jung ka buram bat insa ya her kita ki bayap ha Christ kin ya lej haswa pat mangi ki badang sa ngiru ngin saya her lang bani shem baru Christ hangte side beneng kata di ka sngot nat baka jingyap ka jung Jesus Christ bat ka jingmihpat ka jung Jesus Christ ka penkela ya ka jingyap jung ajong pi shaka jingyop tia bat hakar ka turoi ka bakhadu kita ki bayop tia au Christ ki bayap au Christ kin yami pat no ong ka Bible namaru Jesus Christ ulong usok ningkong ubala mipat na ki bayam mangi ki bayap au Christ ro ngin yabi pat lang hagar ka sngi kata ga dei ka jingkermen nam ta jong ajong pi ba ka jingyap jong Jesus Christ bat ka jingmihpat ka jong Jesus Christ kalong sisa ka jingkermen na ka bata jong ajong pi kapen pau bagi Don U Blei ubom kot tang hading pna i Don U Blei uba wala la tep yu hendrai ula mipat ne ka jingtem ti namar bo ula mipat ne ka jingtem ngiu i ba ulong U Blei uba im bat uba yai im seki bom jukot kan namar bo im seki bom jukot ngirungin im seki bom jukot kan kadau ka jing shekri Blei ka jongi ka jika ka bangile ka jingle ka babha ka nu ka bangile antau try kam julong lane ka ne bom jukot ka jinget ka jongi ka ne bom jukot kadau ka don ka jingkermen haga ka jinget jongi kam ka jinget ka bayap ka jinget ka baim namar ni shekri U Blei uba im namar bo im ngi don ye ka jingkermen ong ka tin ka jong Blei
Ublain ker kui pi leng bagari ka jing yo sngo lang bani ka tin ka chu Blei karon ka bor ha ka jing pat ka jing Jesus Christ ka pen pau ba ka kerteng ka jing Jesus Christ ka kalalong ka kerteng ka ba dan bor tang ka ba ki soi ki krai ki shep ti ki haban pet habanga pi ki pen kam ka kerteng u Jesus Usaitan kumbau Jisu uyu rot ya usaitan hapo ki slak jat joku ngiru usaitan udon hapo ki slak jat ke jongi idon ka bor ban yu rot iki bor joku usaitan ki bor joku jingdom da ka kerteng ki joku Jesus Christ bad ka sngot na chisu ba ka jingyap jonga jong pi kalon ka jingmen toy ka ngin lech sebeneng namar u Jesus Christ ula da ngoi ya ka sni joku jingyam la ngoi ya ka bor joku jingyam Sngot ngat susu namar bu Jesus Christ ulami pat ke jingtem ulami pat na ki bayab ngiru ki balong ka met u Christ ngin sia bi pat na ki bayab bat ngin selej sebedeng ban songsa badu try ban don badu try shiki bom jukut haka Jaka ka bawla pen kre namta jonga jong pi ublen ka kui pi le mene ka ktin ka jong ublen ka por ngan duain da jong pi ni ka por ko pang wana khamat chome ne ka por ban dwai na ka benta ke ni ke sngo ye ka ktien ka chome dwai ru ablai ba ka bor jo ka jingmi pat ka chome kan tu ha ka jing em ka chongki ju umen sim ubala pen mi pat ye u Chris na ke bayam ai ba un rong ha ki dikhatmet ka chongki ka jing em juki un pen mi pat e ki na ka jing em ka ba pang shi ka jing em ka ba khia kran na ka jing em ka ba tolot shi ka jing em ka ba khlain na ka jing em ka bom long ye shi ka jing em ka ban long jing khu naga jing em ka ba jat ka price ka jing em ka ba la ker khu ka jing em ka ba itnat ka ba don buram nang ni shakman ai ba ka bor ka jing mi pat ka sume kan tu hakiru kum chu ablai ko try mela job yu shaitan men ai hangiru ka bor bangin job sebagiru yu shaitan da ka bor ka chume ba da ka kerteng ka chume ko try pen sle e way ki ba snap e ka tin ka chume ka por pen sle e ki da ka jing pen sle ka ba kdia lut e ki kor bomman ne ka jing em chuki kreni ka jingkhia da ka kerteng ka Jesus Christ ka tu ka met chuki nga be ka jingpang jing crow na ka met ka jungki da ka kerteng ku Jesus nga be ki bor suit bor krai ki bakta ka jing em juki ka yeng ka sem juki ka kerteng ka Jesus nga kreni ka jingkhia ha ka jingmat jing perkhat ha ka met ha ka men sem ka jungki kreni ka jingkhia ha ka long yeng ka jinga dei jungki shi yeng shi sem ko try pen khia krani ki met men sem jingmat jing perkhat na kren ka jingpang kan haban mi ban kan ria no na ka met ka phat ka jong fi da ka kerteng ku jisu to ka ti ka jong Blei kan long halor jongki ban sna ban pen wandor ban pen khia krani ki ban thau thumai ki ko try apen bana ye ka jing shem so bha jo me to kan long ka jing em jongki ko try men ker khui ki kin roi kin man bha kin ruspa kin kot kin khia kin sei so ka jing em kin mat ka jing em ka ba job ka ba lang ker khu nang ne shakmat ko try kan mauru kum ju ka yeng ka chongki to men pen bet ka jinga dei shing shi sem ka jinga dei shi kurem ka jinga dei shi para ka jinga dei ha yeng men pen bet men walami ka jing e ka jinglong ka wei pen bet ka dot not ka jinglong ka jinglin ka chongki men weng not ka jinglong bas new ka jing em chongki baro lang try ai ba ken rong shi ka kan chem sem ken mat eme ken shem eme ka jing em chongki ko try sumari ken was new try yo kan ti ka yeng ka chongki pen im lot ka khot ju ka yeng baro ablai ka ben sim ka dikiat ka ben sim ka drugs ka ben sim ka pang ka crow ka ben sim baman ka warai ka jing duk jing kerduk ka warai ka jing maya nia ka jing le ka ying ada beno ikita ka ben sim baman ki ksuk ki krai ka haban mi ban kan ria ka ying ka sem juki da ka kerteng ju Jesus Christ na belot ki ksuk ki krai baro kan haban pet ka ying ka sem juki soitan na hukum ye me ba me de ben kan ria ano ka ying ka sem juki da ka kerteng ju Jesus Christ men sim ko roma me ka ying ka sem juki ker khui ki ko troai na dwai men pha ki angyal ban shukri ki try to ka jing shem sngo bha jo me to ka jing dor kat ka chume ka long bar ki na dwai ru kum ju ablai na ka benta ki ba ablai ki badan apne ki jing e ki ba pher ya shem me ka jing don kam ka chuki pi rap ki apne ki jing e bikin yaine scam bat me na dwai ru kum ju ablai men ker khu ki ba don apne ka jing abai try ka jing don kam men ya shem lot ki jing don kam ka chungki baro Tona pring juki ki khon ki khti ke jongki ki ba pang ba stom nga dwai ka jingkhya kran ki khon ki khti ka jingkhya kran ki kibi ki khpa ka jingkhya kran ki bla tumban ko twai men ker khui ki wei pwe de ka jingkhya kran ka jome ko twai dona pring jongki ko twai ji soblai ki ba dona pring ko twai ji soblai ka jing sakma ju ka janti ka jing em nga dwa me pen phai ki shuka mon ka ba janai ka jome
yo kanti way pu way ka trai ka jing em juki ka yeng ka sem juki kar khui ka kam ka jam kamai ka ji ka jing praising ta kar khui ki khon ki hapne ka jing pule kar khui ki tak belam don hapne ka jing pule ka trai sumare ki hani ka sngi ngai ti no ki ti be ka jom yalam ki kring Jesus Christ banazang adwai amen amen to blen kar khui fi lang mane ka ktien ka choblai nagam ta ka buram ka choblai amen